Nidap ke jing kemen ha kene ke por ngidon ha kene ke snong bat kumju ha kene ke jaka kene ke snong bat keteng ke war mau sao te ringkat bat kene ki para banget ki jongi te ha kene ke por kom tang ada ke jing kemen ban yo ban siam ban kendu bat kene ki para banget hang ne kawi ke ba kampan kemen su ke dai ke long ba kini ki briu ki jongi ki badon ha kene ke jaka kita ngelak ban pendek pensa ya kerti ke dustur bagi kepa temen ke alam bat kawe ke bak penketik susu ya ka mensim bat ke jemut ke perkhat ke junga kalong ba haba kidon ke jingtrei ba kilek ban trei hageno ke jaka ke bagi le penbek ban lek lang da babun kia trei kan bat ke jingtem ke jing risa bagi kentien pawar kane kapen kan mau bat kapan ki kapan kamen ya ka mensim jo kinong trei ha bekiyo ban trei ha ne likha tangi don ban disketri balang ha kene ka por te khindia tha kene ka por ngakwa ban kali na phi mo halor kitu ke jing trei ka bangai i ba ki briu ki jongi ki trei te kade ka batang sisin ni ki ju penek be ja kene ka kom ba ki komplit trei ke ju ki salum sawa kene ke kom tre ke tega ba ngi sele manok nem namar ba kade ke jing tre de ki babun ki breu kala long hadu kumba san pho la ne hadu nyo phongut ki chupoi te kade ke langkha ka ba he ba ban hang tu ngi kru ye ke langkha ban kumba pi e ha ka video dan kat be jing tem jing kenut ye ki jing roi nang ta de ki kentin pawar ndat ter nang ba ka kam kan long ka ba kloi ban la ye ka ban pendep khambun ha ka chisngi pada nilai hak tu berkom. Tak ketika cintre ke bah hidup lengkam. Naduk hidup teman hidup korban ta. Naduk mensua haduk mata ki ju le ne kom ma. Ha naduk mensua. Tak ketika naduk ki por ki padang kamrem hi. Haduk ni sini hendai ki don ki padang penek pensa. Nge ipat akan ne ka video tang ki senrang sudah ki ba letrei ki kenthei pat. Ki don ki kenthei namar ba kini ki kenthei pat kita ki bukhari ki skum te hadin ba ladek ban kru ki langkha kamut bagi kenthei kin bin inbut nadin ban khar tu ki skum barok ban bret cha bar jong ka langkha ta ga de long tu kenthei ki bun ki kenthei ru ban irap kin poi hadu kumba arpho le ne arpho tam kum tu dada ki nong kru ki don hadu kumba san pho le ne san pho tam kumut ha ka tu ka por ka ba phi letrei kum tu phi apu nga i phi apu bo kiu kum tu te phi hadin bal de pu phi bet yo sambai ni phi la bet chwai sambai ni bet chwai yo sambai ban hadin gitu ngi panihap ye tu ga jingtem bat ru kompu ga de be huju ko por ha ka ju ka por ha te ndon ru batam ban pu tam de pu be tik tik ko jingtem te lada wei upi ba pu chpo mu kheu te bar khai ni pu chpo mu kheu kata ga de kumut ka hakalam ben ha ga di siam ka dei ha ka lan ka mon dei halan kan yang hadiat de kum ta ka pa cinta mat lu kheu tangi su kumen ne ke por ni leyo ya ke jing batai khamba ju su namar babun ki jaka ki jongi kim la ban le kumne bat kim sem la don ru hiro kata kar kom bakin le kumne dan re kine ki bri ki jongi badon hang ne bade kilap le ya ke ne ka benta nadu ka por ka ban merim hadu menta ya bakile trei pajba kom to kiat pu dau mo kiu kiat pu ya kalengkha ya kalum nam ta ban bet yo sambai ban long u sambai te kiat trei ringkat bat ka jingtem bat ka sing bat ringkat ka jing penhap ya ki mo kiu te kane kalong ka jing trei ka ba itanap ha ka ba ngisngongu ba kinang la ban penek pensa ite keriti distur ka ba ki kpa temen ki le yo penyalam ki men parim te kene ka por ka ba benta tangkini ki benta ka bangi kwa ban pau te sngup hap nyo ban page ya kene ka video ba pin sayu i khampa su kumno ki trei kumno ki ka jing i sungsit kumno ki mo ki trei ki pu lengkha kane kene ka jing trei balang jong kini ki para bangai thang ne apo ka war masau te siap ban page kene video pin sayu i kumno ba ki trei ba katno ka long kata ka jing ikman haba ki yo ban trei kene ka lengkha